yang i bangin kwa ban penyadai berkeilang kesalang bangi persya ya ki jing yadai berkesnong gatha da ka ba sai hang ne ngan penpau ba haki poro kisnem ki balalet no baro na do usnem arah jar sipau bangi wan rum snong hopo jong kesnong mali yang ngiru lap yang sobha da kedor bersnong mali ngila syong ngila sa hang to bat ni klem le ru kono ka kam ka basniu ndrai da ka basai hadin ka to kono snem bangila syong hang to ngila syong hang to kala don ka jing trai sis pasngi bat ngiru yang ngiru kila penrung hak to te ngiru kum ki beduk ngila pediang kata te hadin kata anda ka alami ka to ka jing trai te ngila ya trai hakawe par kasnem bakal don kata ka jing dia baki don la artli kisnem baki la pen trai da ka jing trai sis pasngi ya kata ka jing trai sis pasngi la pen trai da ki borjang komisien te haba ikong kuskil da i ut inam i ong banga ngalong kebru ko beduk kum tangam ko syuban pen trai da komisien namar banga ngalong ko beduk mo ngakwa ban trai hidalade bangan yo ya ka belah kum bako storkar kala ai te ngaro ngasngo ban kubur ya ka bakum kata namar ngaro hak itu ki por ngatrai hapo jong ka sinong umali ngatrai kum ichar person jong ka singlong kumi bat ngalong ngatrai ro kum i asya bapet ya ka bahaka mi de ka imlang ka salang po sinong te ho ngayarap ki long kumi ngayarap ki sibun ki jing ki bakian do te ngaro ngasim ya ki jing klik halor kata bat ngasngo ya hapur ya kata ka bentamo bakum ki berugi baduk indai ban syatan ya ko umsa ko jongti hakita ki bahe spa te ngaru ngadon ke jing penrap ya ka bakum kata te habang ngayarap ya i kongkuis kelda habakum kata ki keno langru yang abang ngalong ko beri ko basniu nambar banga persya ya ka ai ka bakasinong kala debrai namar bakasinong to ka por karai ba en pentre beda ka mesin bad ya ke bisa ki jing trai masterur ki jongi endang ila yo mengingi haban lekseu hakataka mesin ka ba katrai te teng ka don ru kasnem ka ba kata ka ba masterur jongi kabiang kadap ban pentre ka mesin ndrai kidon ru kisnem ki ba mi happy ban senal ka jong ka plaru ban ai bai tray ya kata ka mesin namar ka jing tray jong ka mesin kalong ka bahe te teng ka ba masterur jongi ru kam dapsyu te na kata ka daung ila haban seda ka mette kala don ka jing snyau knum hakilong yeng ki baduk mo tengirung isnoda ya kata ngila persyang di banela ya kata bar kong kuis kelda ka yung jong iru kala persya ya kata tengirung ya ka jing ni ay ka jing kersian sipang kata te na kata ka daw bang kersian ya i halor kata te ki keno sniu no kenya ngaru ki keno sniu yang ada ki babun ki mentale lai ngam su nang su thau syu ki jing keno ki babun jat henrai tang kan ne hi ngong ya ki sordar snong bat ya ki rang ba snong ki nong snong ba ladap hidon kino kidaw kibasyay hadok mentaru nganang pan bat hidai ban ay ya kita kidaw kibasyay rangkat bat kijing pensya daka basyay te kumbala ong ngan pen kenmau biang sakendiat ya ketoka jing keren jong i tai bormo di ong baka kut kamsemla pat pendek ya ketoka ya kita kikis ki jongi ki bahakmat hendrai em da ka basya na do meneng ala ong baka haikut kala de brai na do ketu ketariki bang ala ong te hendrai ka bamenta kalong ka badang sa kalong bahalor kini ki jing dia ni kum ki breu hi ngakren na ka basya ong bang ngakren buri ya ki jing sya haba kini ki jing sya nyobain ki jongi ki sya jaman la kapor da ka basya ngakeno ru wat ya ki rang ba sinong kete ka jaka ba wat ya ka kut wadia ke ordar jong ka hekut ro kimnang ban nyokor ki paiba ki badan hang tor lai bapli kimnang bar sotho namar ngilong kinong kendong ngilong gubre barang sadum untip ya ki sya baro handrai ha jing sya usordar he ula dai ban dan ka jing klik ban tip ya ki jing sya baro te ha ka jing pet ke jonga kat kum ki kot kisla kat kum ki jing pen sisa ki bangila yo na ka hekut kalong ba maki hidala dai kilalong kinong pen khen wat ya ka hukum jong ka haikut kidang yai thambor kidang yai le sile ya ki kamri khwa ki jong ki te ha ka jing imbre ko jong ngimban se wat lang la poi sakata ka thong ngimban se menta ni hapan le phai ya ka content of good baka kut kan khmi benya biang sa sisin ya ki kam ki jongi khnang ba mangi ngin yo ka jing sok ber ka jing sngan habang isong isa hak te ka jaka
lagi tu iski borjong ka an tendang le tu ki borjong ka an hoat kumbalong isodar bakla poi hadu poi kut hoat nilai kun haki babun teliki snem hadu po haikut bat nilai ya ke ordar na po haikut na du usnem katarik ke bangi ngiyo na po haikut praterik nyo bene hajar po ar ka jingjob jungi kalong ha ka praterik nyo bene hajar po ar bat nilai ru ya ka jingjob ka jungi kun ka jungi bat hakan ka por larai yangi bangin larai ya ki hok ki jongi da ka haikut hi bang ngindai bandu ya ki hok ki jongi kadai hok yang ngi bangin yo ya ki jung mentoy ka baya dai berki mlang salang hapo jong ka snung umali bat om dai baki nong snung jong ko umali kinyo yang ngi kum kinong wai hrei ngi long trai snung kumbah ka haikut ka adep ai ya kaneka ordar nado ka praterik nyo benai ar hajar ar te usuran hang tu ong ba ya kaneka kis kadang don hapo haikut ngasuong hang nei usordar ba ko sordar lada pinang ban pule ya kene kut ordar ngapun syai hapi usordar ba lada pinang ban pule ya kene kut ordar pila ban pha pule hakino kino ki breu ki ba khamnang kham start ban pule nang ba phiru phin so tho nang ba ma phiru phinla ban pen su tho hakmat jong upai ba jong kasnong bat lada phin so tho ya kene kut ordar ka balong hakak tin phareng pila ro ban snu tho ya kene ka sithi ka bangi ngila de ban submit haphir an kat bat kaneka kut ordar ka bangi ngila tho da ka pasai ba katum ko ordar jo ka haikut katum ko ordar jo ka haikut kalong ba ngila de ban le ya kini ki jingdom kam ki ba ka kut kala de ban ordar ba pin pen biang ki jingdom kam jungi hapo snong kumba ka kut kala hukum te ya kane ngila submit ha usordar snong nadu ka arpun rutarik benai ba pra arah jar arpo ar te ya kan ne kut ordar ngapun syai hang ne ba om dai bangi submit tang ha kadar barsnong ha usodar snong hreng la dep submit ru hado hapo blok riang do benang ta office DC benang ta hapo jong ka PHC nong lang ru la dep submit nambar hapo PHC nong lang mun suang atri kum ya sya tena kata kadau ngi haban penbiang ya gine ki jidong kapat kum bijing ta jong ka kut ngum sem la persya ka e ru wat khendiat hang ngu i kata te hakabaya dai berkini ki jingken tho ki babun ki baki persang ban penjak buram ya ki ying kisem ki jongi ngong hoit compare pikeno yangi bangilong kinong ile persya ya katarung pediang pikeno yangi bangilong kinong pen kelumar sinong ru ya katangi pediang hendrai haka jing sisya mangi aring kene per berupulit asam tengak la dai himanga bayang banele ya katoka jaka tengala yo ngam laban lan ya kata ngala yo ki jing yaro ki babun balang peba jong ke jalam khlaya ki ba i jala ka jong khanda ko siap ki ba i jala ki jong para dok trasnam telang ba kan nehi kelapen kiu ya ke burom ko jonga syadu ki khun jong ko briu hanu trap bro ko wai telang ba kan ne ha ka jing so thuk ko jonga habana do ko to ko sngihi ngal kala don ke jing yarung ke jing yami rangkat bar ki breu ki ba khampau khmat mo kum ki rang ba kum ki breu ki bala kham nang kham start ki bala kham syai kijuan hayeng junga kijuan ban ai khuble yanga kubat kumta terter kumta hi kisnong kala don kaire ke ei kala prong ha gaji im ka jongki ba manga ngadai tang ka bru ko basuan syong kha kan ke jaka balai ngayo ya kane ka nambar ka burom hadukat kane kam dai hok yanga bangan yo ya kane ka nambar ka burom kumta kila persyang ha gaji i ka jongki ha ba man la ka por kila persyang ban le dakin do ki kam ki ban penduk burom ya yanga ya kajing im kajonga hendrai wala kataru kompar ngam kwa hiru ya ka ai ka ba ngam kwa hiru ya ka burom kajonga ka ba ngan suyo burom klem ka hok kajonga hendrai ladang ayo burom ro ngan yo da ka hok ladang adu burom ro ngan du hida ka hok te ngan ai kajing pensyai ka ba kham syai kham tam hakipat ba nong snong kumba isordar hakate kasni la pan pau sukhang kajing im jonga simet la banong yang ahi marwai la pan pau ba ila kenok ro ngadon arteli ki jobkat ngadon arteli ki ipik ngadon arteli ki rishon kat kinero kim long ki basya kilong tang ki tin suthok sudah ngalaban keren hang neda ka basyai bat ngadon ro ya ki jing pensya ki bakum kita kumba ula ong ba ngadon arteli ki jobkat hadu mentau tang kawai ro ngamdon hei filap ya kata bangadon arteli watang kawai ro da ka basyai ngakeren bangamdon hanong nak ro ngamdon
nang tahu maliru ngomdon hablok rani koro ngomdon hablok riang doro ngomdon balai no saudara keren hadukan kini kikten upan sutu baklai ke pajba nususnong upar sangban penjak buram ya kejeng im kejeng awat si pajba jong kejelam kalaya hibro kowe kawero ukeno hana bangadon arteli kirisan ka hey ulap ya kata bangadon arteli kirisan ka ula depan stay kejeng pensya open syukuran na kakten ngarung adon kejeng pensya bah kini ki jeng kentok ki jeng keren ki sulong tang ki jeng keren ban penjak buram ki sulong tang ki jeng keren ki ba pentok bria ya ke jeng im ke jonga hakal yang ke melangka salang